Shibenta naga jing rakhe ya jing tap si spa san snem nadu bala seng heka panchakri haka bapin phriang ya jing nang jing stan khasi Giantia Presbyterian Girls High Secondary School Shillong sakoi pat naki program jong jing rakhe henen kasngi khan de trek nailor kala pelong ru sakara Jingïakob Rwai tan rai ka tien khasi yakani Jingïakob la pelong haka hall jong kani hi ka school haka balawan ya shimbenta de kishpotli ki school na kallang kanong ba Shillong kinong Rwai ki blai wan shimbenta hakani Jingïakob ki kanthop yakiba naka school seng khasi Sinod DNS Walang Senjuk School Polidu Maukhar Christian Saint Dominic Jaya Presbyterian Christian Academy perkumjo kinong Rwai jong kani ka school kabala pelong yakani Jingïakob pat yakani Jingïakob la bishar ki laingut kiru champang ba kanthop ba WS Kharsano ba Deves Riwan ba ikong H Wangnyang na preng baro kinong Rwai ki blai shimbenta kani Jingïakob ki laingut kinong job kipa kinong bishar kila ibet man ai ka nam job ki kanthop kabon ningkong ba ar bat balai hakaba ida ai jinghun nong siet jong KGP Girls High Secondary School lawan baningkong Eresta Marwain na DNS Walang Memorial High Secondary School lawan ba ar bat ibanisha khardau saw jong ka seng khasi High Secondary School lawan balai ban e la ka bông ban e la ka